se bonangi ki balatip balayo ish pang ne Dolly Chai Wala lengba ka internet uday bala Pawnam ba kiransan social media ba per kum ha Facebook, Instagram, YouTube bat kiwe uday way nek celebrity nek riu paukmat ba Pawnam ba Mynta ha India kiba bon kibale social media kum ki YouTuber kibale Facebook, Instagram ki jukwa ba banyo kalat panle video na yo shandur lang bat udoli bat omtang kini hendai wat ki aktor aktris na ka Bollywood Hollywood ki riu paukmat na kaleng ka partairu kitip bahaj phak jong o badan ru dapeng jongki kibla yo kalat manya kendu ya udoli la pelong ya udoli ban Pawnam hadu kat ne ganeru kamdei satia baudan ya ki kam ne ki business ki bahe a India ne wat shabar kari India ru ne kiwe ki jai kam le se ki ba ki bru ki kham kheng standard ne ki ba biang gat kum karkom ka baula yo nam Henry udai tang unong disha Harud ka Surok ba hakawe kanong ba a India Henry une Dolly udon pat ya kasap ka bakarpang nadu karkom setsha karkom Aisha ya ki bru Shim ne haba pen pai Pisa ya kibreu bat nalor kane ulong ru ubariamba walau dei tang unong disha nadu ka kot ka patlon ki juti kayit khmat bat usnyu ba ai rong saw nadin kini kirkom le jong u kila ketik bahai customer jong u hadu bala pelong ya kadukan jong u man bun bah ki customer nagawe kesngi shakawe kesngi batleng ba ki jingdon kinong le video ki bala pen sapriang ningkong aki social media ula kala Pawnam na kini ki style ne ki rukom le jong u ki ba ule ka bola long compare ba na ki we pat kinong yadisha Harud Surok akerteng basisha jong u kadai usunil patil lakha yu hausnam ka ktai spa knai bupra ha ka we ka longging ka baduk ba hanakpur ka bakat kum ka report na ka Assam story Henry lakhot sin yu dau Dolly hadin baula kham he bat sedang ya kani ka kam disha namar ki style jong u nadu ka riam ka baik ba karkom le jong u kane ka jingle ka jong u ba jing pan sapriang lakum ba purding ha ki langyap ki video jong u ha ki social media kala kenteu ba ya ka kam disha jong u ka bau judi nyo tengka spila ba ka jing kamai na ka 8000 saus pa san podka ka shisngi sha kala 1000 san spa tengka shisngi tang na ka bau disha Henry Mynta ula kamai ru da ki lak tengka lek ba ka YouTube, Facebook ba Instagram ha ka bau la don da ki langot ki ba follow ni subscribe ya ka channel jong u ha YouTube ba ki nong pe ki ba da ki million ngot Hagi ni kini sengi we ni kriu paukmat ka partai u Bill Gates unong lap unong seng ya ka Microsoft mauru abau lawan ban jengo ya ka India ulali ya kenduk kerpang ya Dolly baling ba ka video jong Bill Gates ka bala play ru YouTube ka bala kerteng one chai please sipila ka sha soba layu ya Bill Gates ba ulai bandi sha bat ya ro ya ki style bat ki jingbang ka sha jong Dolly ha ka ba ya ka ni ka video lapai da ki million ngot ki bru keleng ka partai Mynta udoli udan ru ha kajlik kai sobha sa Dubai balik di coffee ha Burj Khalifa ubala upload ru ya ki video pa ulik kai sobha sa Dubai ha YouTube bar kidor jengo ha Instagram lape ya ka video jengo palat phau million gut ki breu ha YouTube ha kana kajlik kai sobha jengo sa Dubai lapriang sobha ru ya Dolly da ki babon ki Khlur bapau ki social media ha Dubai da ki kali ramdor rengkat bat kinong pahara baklan ba Ula pelut poru bun sengi ban Shanghai hakan dengan jaka nalor kiwi ki jaka ki papau ba ka partai ki bola dap berwan kai sngoba kilat pasai khobor ba per hapo India ne kinong le YouTube Facebook ba Instagram lan kiwi pat ha ki social media ki ju budin ba yo Dolly haba ule uwan ki kam jong u namor la de Mynta bala Pawnam ba walau dei tang unong disha Harud ka Surok ka sorba Nagpur ha India Kat kane ka kam bat ka Pisa ka baloyo ru Henry umpat yino ya ka kam disha Harud Surok Henry unang yai peteng bet ya kane ka kam haba open pau sya ka we ni kelap tai khupor ha India ha kini kisngi baladap